Sa shisin pat nagaliang jong i Good News TV ni I Blei pi baroh aga kyrteng ka batiang tam ka jong try bat nong penim jong i Jesu Christ. Ni wanlam pi haga ni ka JANMIET ya ni ka program ka JANMIET jong ki jingiakren la ni ka interview bat ni sngo comment shibon bang ya don hapdeng jong I Bah Federick Mairom. La sila bandan na pleng jong pi ki ba itku ilong way na ki nong yelek kai haga badminton ibala represent ya ka jylla ka jongi shiki ba pun ki jingelek kai la ka long haga ki way pat ki state jong ka ni ka jylla jong kari ka jongi but ni sngo comment shibun bang ye don kat lembat haga ni ka por ndrei ka jingiakren haga ni ka JANMIET kam dei halor jong ka kam la ni halor jong ka jingelek kai ka jongi Henry kalong halor jong ki aka ba iohmad aga Jingim ka jong lyngba ki Kambah ki U Blei ulale haga Jingim ka jong I Bah Federick ngi pediang sngewbha fi sa ka program ka jong kani ka JANMIET jong ka jingiakren ki interview haga bangi yok banyakren bat phi bat ngi penpau ka jing sngongu U Blei bala pala ya fi ba la ban don kat dam bat ngi kani ka por ti ngin ye poi bet che kini ki jing kali ki bang kwa ban bu apleng jong phi ka ka jing tmu ka jong phi ka ba lyngba jong kan interview mo ka bang yok ban kren bat phi pin se yok ban thu ye ki jingshitom ka jong phi ka jing tmu ka ba don la si lyngba jong kan ka jing kren thu jong ka di bang pa ban ai testimony long kumno phi long isngok thu phi lamat ye ka jingpang ka jingshitom kumno phi yo ye ka jingshitom ka basdang au azar ka kendai akhat artrik u August akapon step siapa ni lakai anda kane jingpynkhiah mas ke ngai sekolah biamran dalam sekolah kumta te ngadang kenata ngadang ke ngadang mi ngadang khot itu parawe orang libu yang hospital yang Blei Un yang solong te nya mi ngadang mi habar ngakolan biang te na tu kira ngasapo robot hospital darah hospital ngapai dia ko ICU ben dalam ada pelapor yang tu kiong biang one doktor kali scanning kita berkat kiong biang it's severe stroke yang kali severe stroke ada ngalakan det te na tu Blei pidam tip brio ta kapor ngah tai pon kadang kan mau yang severe stroke te tang tai nanti nang tu ngastia benta ngaptip kileyu jadian sekatakan ni ngamla sepin kiso ti kita ngamla sepin ki kadang tengah tiap baru si sngi tiang tu por ban apa ICU ban kelas pendai ki pipe lu tenda udah nangta hapor ka JANMIET lawan para ya inga yara na support ni grams yara seni grams dalam apa ni grams kilale ki scan ki liberakan ki salap ki amerika udah ka high cholesterol ulah blok uhat yang haban admit nang tu ICU hi tikwan gila tes man kasi kiwan gila tes gila tes dia sipang gila tap pipe nei dia din ngamla pinki tu pot ngamla su pinki ngam su tu su ngasiu asngo tu ngam kran ngamla su kala telun dia por bai one doctor orang apa ngin haban la surgery you had habla surgery ngin haban tap pacemaker ki mula riang tar ngab yu ngek kan berkitiki bakha ye man bakha jwa kyo man amno nga na tap to ter ngam kwa te kyo te man amno te ngot kan lingas pe sumar kal balong te na de to au bana hau da JANMIET kum to lawan biang kyo man haban le biang ngam tre te hadin to te lawan lai konsol yeng kyo te nai le te hadin to hadin ngatia adu sitio hatia anta ti tia jwa masuk kumba ngalakot ke jingim ngombe nong preso kala kalakot kalai ba ti kiwan hatu por kiwan ki perlok ngam ju ngam itho su ni no kun ma su ni no ki kon ki kran yu ngam tipso te sipang kala ala tes kai sitio ngatiang to hadin sitio ki kila discharge ke nga hadu drenyo san benar tu benar on doktor laban selaban kam laban pinki dia indai poi sieng lawan mi natan tapi hieng ti kan mai dan wi kong I doret kam wana sport mo pedang i wanita pin kamita yang
iwan hayeng yang baba e por nga sitio pinla pen ki biam ti mangamlas pen ki tangkini yang le mangamlas chola layap ben dia ada mata yang sitio yang ai por nga sitio pinla pen ki ti jongpi tinga ai yang ta ti ban kaman ke sngi ban pen kaman pen sum itu pamen mi ngala stang la pen ki ti ti bangania nya ni ngamlas cho ngaya ngala suyat ngamlas subat dudieng ngan yang ngamlas cho ngala su dipen be para para sendang para kami ka khoi bi maki ban persum maki ngale telet ir la so po hogis ben la long bi kum khulung ben la stabi ki pa na khmon ka bam la be delinquent te ha te kum tabi la slong kum tabi berat ki benain tang la tia jadi ho bena Oktober I udan pelo jong abisek utawa te laman nga la khan uli jong ki talong kristan ada nama rengat la khabe yang gar yang sangkasi ngamde yang palong kristan ngam tip gede long la pen he pen san pi ke ye mo ke barang nget akan yam ten rai ti to lyngba kita ke jingshitom go fi om me la fun I like te parlong ke I ke jing sngewbha ke jong pi hapdeng jong kita ke jingshitom long ba pi sa pediang yu trai kumno ke I ke jingaimynsiem jo ke dia kas hadna Oktober one week palo jonga si yeng wan pe jonga ta bisek wan pe jonga on nga Federick longan wanlam pastor kong kolong te next day one te pastor I pastor killing do di jongki full family church jongka fellowship iwan pet iwan siyeng Iwan William ta palo jong awe betelang iwan siyeng de pernah Oktober kan mau ka tarik kan mau so di wan atas sing na thia jing thia be ngamla ban ke so no tu pot ngamla ban ke ban toilet ngamla so di pen me ki ngathia man ki than kitat ngamla than di wan la song la ban hi la ekran te la slok te soinga ti kilinga pla juk ple bible ngong em te da kum ta da si pang inga to yo pinget ni disu ngong ho ti yo inga pada te pule tang ya kan ni pha pule nga ka yones bakhat sa ut kat arpenyu yung puli ni kat ba pila khandet tinga puli ba khaj gitu nada puli ti yang taon duai no ti yang pinget be ibat dengan ngatian tu ibat dengan ni song tu ibat dengan ni dapat ni dah duai hantar ni duai ngisi osgo ngaso ko mapa ko ko ki chopo na tu ngoi pastor ngong kolong tak ki ngong ki chopo ngaso kala bakki kan ni kaso bakalan yo inga to yang tengah yang kias masuk kai hatu ke masuk kata hadan ni kene masuk ki ben ta ki ben ngayang ngaya ngasu tan ni kedat ngamla ban ya ben ngasu tan ni kedat ngasu drak ben ngaya tu tak ada betul asu ya ingu ben tinggal aku ben asu ya men tu tidak ada betul awan aisong tinggal itu pastor apa gimana po ni exam 8 ke mana bela surgery melon kam au wahat hanga ban surgery it's emergency surgery yang tam ni yang pilanget yang ni lakia tu yang tende pilalet cukup yang saya tu ingat tinggal kemau dia hau benai feb ahza arfo bela ni orang ni second opinion apa shaniah apa setisa 6 mile dia phone ni lai phone ni tainas dan be itu sethe yang tu kambah dia lai phone ni tainas yang mio appointment ha ba hadin sausan bana yang ki ha bana hantali ngal anak ti su mana ni kem emergency la long iba ngam ju athia su la shooting men ti hamas no kum tahi yang ti bakha ju yang oki om tam mio ha ti on ale amno ha ba ma
coba lah kata ngam kermen ni. Ngasukkan matang, ngasuk ombet sip. Ngasuk pet sedra ngasuk ombet try. Ngadu kam tu doktor saya. Ngadu kam ke. Tangom tai so ombet. Ngakam mau berdia itu nom ta. Tangom tai ngong tang si pam ada 1 minit la phone ai tenas yang lasa kalau bijimin mil lah, appointment lasa kalau bijimin step lah, appointment yo. Tinggal next day ngeli sugoti, lai poisa ti kada itu apa pra kun dai trik ngak ma kada from. Asal poti yo ngeli stage support 6 month, udah nu doktor PK Chaudhary apa Rahman Hospital. Ti lai appointment tinggal step kami yo ya kedua hadu sunstone an du bije. Ngalinga tu poli te man song ni ngam la dang long restless ma. Ti la lai kenu yu. Mas kenu yu apa ni ti report dia wong kelas saja semula surgery ha. Ti la dep ta la pe ji wong athia. Mas thia. Shui ngat on next meeting as on the worst is finished. What the man show. Tu ta do man kamban di bahadum ta kam di ta lo ya. Dia tinggal sa ading tu nadim ngalak banyak tebangan yung isem ngalak terang bangan sekri dia isiwan ni pasti teman besar nak kelah ni suka tengah itu ngong kuat bangan rumpel dia kita sikit baik pastor papan pastor belendor. Dewan ni yang hafta application tengah patho hai application bangan rumbalang. Ti yang tengah so copy berema tengah sai teman besar nong kelang. Ti yang sai jingtip ti ki sai jingtip ngah dia strict January ajar po yang ngasih bendro. To ngi sngo komen long menta pila don ka balang long kam de ka ba shu don pa pen bor pi re ka de ka jing iohmad jong pi utrai lyngba ka jingpynkhiah ka utrai lo pynkhiah ya pi kumno pi sngo menta ba utrai lo pynkhiah ya pi na ka jingpang ka pi don Ngi Ngeit bagi ki jingaimynsiem jong pi ka de ka miracle ka de ka kambah mo kum ka ta appointment ba fin yo doktor uyo ban pet mo ka jingshitom ka bamdan chu a hauhat kata ka miracle ka Blei Un ka Jingim ka jong pi but kum no bi sngo menta wong trai lo pynkhiah fi entang askan simno sus kemen susuk bet ngam juk slai si isu nama tu kipor banga patpang ki arjar kan riu kan nyok pra asangnya baka pertai ngalasa mandi secret ngalasa mandi biar ngalai poi parti perlong long kata ka de ka jingit ka jong Blei mo lyngba ka de ka jingpang ka jingshitom U Blei penwan ni fi mo ya Jingim mai jingila yo sngo kum ta ya ka jing yu jong pi ka ik message la ne ko kubor ka ba pi don man ai na ka menta gitu ka pet ya ka ne ka program jong mo la se la ban na preng jong ki balak ban long kum ma pi ka por ka ba pi pang beriu badu jingkermen la ni ki badan preng ka jingpang ka jingshitom ka ik message ka ba pi don man ai ja ki lo ma kiru kin yo ban mat ya ka ju ka jing suk ka jong Blei ha ka ban siem ka jong pi kum ba pi mat long nging ya don ka balang yu i ka jing shakri ka jong pi ba pi ya ka ban kiu ka yeng ka jong Blei na ru pi mat yu trai ka ik message ka ba pi dan na ka ban ta jong ki message bang kwa nai ki bapet ya kan ni badan ka jing badan ka kanju kum ba jingpang na ka no ka jing jinjar bidan kwa ki ba kim di mandu jingkermen ki ban shaniah ben ni skamen sungai skamen dem ka jinget ben ai jinget ba khot Blei but kam dan ki ka bamla baru
Tito ngi ngeleo sngo kum tu ya ka jingiakren ya ka ni interview ba I Bah Federick Mairom nganget ya pi ki ba yo I ba ki ba pet ya ka ni program ka jongi nganget ka long ka jingle khu na ka benta jong pi kham tam lyngba ka jing ya thu ka jing ya ka testimony ka ba I kumno ba ye shem ba U Blei ba kumno ba U Blei u pen kendo ya ka jingim ka jong I lyngba ki ni jingpang ki jingshitom ba kumno pen khia ya I na gani ka jingpang ka jingshitom ka bai mat nganget ka nong ka jingger khu na ka beta job pi baroh ki bapet ya gani ka program lar fidon kino ki jingdon kam ha ka bai day bat ki jingdwai ki jing selok pila ban sa phone ki number ki bangi ya gani ka screen ya ka ba finyo shushu ki jingdwai bat ki jing selok na ka benta jong pi ki badan kam ya ki jing selok ki badan kam ki jingdwai ki bakerpang ti sa si sen ba Federick Mairom si bon ki ka por ka jong pi kalau ke por ke balingkot ring nget kan ko jingker kui ke bor ke pet ke program ke jong pingan nget ke ai ke pi share hapdeng jongi ke por kalau ke mi na ke mensiem na ke do nut ke jong pi ke pi dap de ke jing skongo ya ke ai ke bo try wala le ke jing im ke jong pi dengan yo ban bu kerpang na ke benta jong pi U Blei ke jing dwai mo bat kum ju ri ke pet ke program mo ma kiru ki yo ban mat ya ke ju ke jingpynkhiah ke jong U Blei na ke jingpang ke jingshitom bat kham tam ba ki yo mat ri ke jing suk ke ba palat ikajing shampang baroh ke U Blei kular haga city ke jong pol sigi Filipi bangin mat ikajing suk ke palat ikajing shampang baroh tu ngene pendam U Blei ikajing tuai Blei buk pa jongi ba hapdeng kat ngi dap de jing sngongo ke ba kraw ya me da mar ke jing dorin kat ke jome bat ngi bat kerpang ke ke por ke ba mala penyo bat ke ba mala pela I Bah Federick Blei Un ke studio ke jongi ko kenrat be ilong khon jong me ilong du khat jong ka balang presbyterian lung shat ko try be jonga ya ka ba I ko kenrat be de ka mon ke jong I hadien ba mala khat ya I ila rung bat ila punya so ila de bat ka balang ko kenrat be jonga bat kham tam ko try be ngi ai ngo ya me ba me mem shmla ino ye I mela don kat bat I ko kenrat be wat hapdeng ju ki jing pang ki jingshitom baroh ka bila mat nganget ke jing ke jom me ko try be ka ba me ye I ka ba me ko try be me thau thma ye I lyngba ki jing pang ki jingshitom ka ba I la mat ka jingim ke jong I na mar ka tien jom ka pen kan mau yang I ha ka shiti ji Hebrew ka ka ba khat we kong ye kita ke ba me me sneng me sempat ye ki bat nganget ko kenrat be ba ki jing ke jong me ye I hapdeng ju ki jing sngewbha bat ka persai hapdeng jing bam tip ye me ko kenrat be jonga henry try ji suba kodor ke jing jom me ka long ha ka ba mal ai ke jing pang ke jing shitom bila ban jan sheme ila ban pai sheme ila ban IT la ke jong ke jingim ke jing shame bat minta bila mat ye me ila mat ru ke jingpynkhiah ke jong me ko try ila la ban let ban meteng ye ki kam ke jing tray ke jong I ko bilong nganget ko try be ke baroh ki long de ke jing alam ke jong me bat try ngan tuai ke jing dorin kat ke jong me lembat I bat kham tam ba ke jingim jong I kanong ke testimony ko kenrat be na ke ki ba bon ki mensiem ki ba kodor ki baran preng jing no jingkerman ki baran preng jing no men sim ki baran preng jing pang jing shitom henry nganget ko try be ke jing im jong I ko try kan long ke jing pla kan long ke testimony ko kenrat be na ka benta ki tu ki be shem ye kendu arumaneng bat kumju ru ko try be kan long ru ke jingger khu na benta ki tu baroh ki ba pet ke program ke jong I trying to twice such a scene I Bah Federick ya ka ba me menang kerkhu ye I menang dorin kat bat I bat kham tam ke jing long men sim ke jong I binang la ban kham jan shemia ki por baroh ken mau la ki tu baroh ki ba pet ke program ke jong I la ban le pleng jong ki ru ki ban pleng ke jing pang ke jing shitom ki ban pleng ke jing no men sim ki ban pleng ke jing pang jong ke men sim ko try be nga dwai ya ka ba me pen khia ki ma ong ka sam ka ba shis palai ke khot ka balai me long U Blei bala ban shaniah ke jing pang baroh ban ngi ngeit ba kam dan ka no ku ke jing pang try ka ba me mla ban pen khia wat ke jing pang ka men sim try ka bam dan man no ba pen khia me long U Blei bala ban pen khia ko kan rat pen khia ke ba pet ke program ke JANMIET ko try ba ki ban mat ke board ban ke jing pen khia ke jong me bat kham tam me ba ki ban mat ru ke jing suk ka men sim ke jong ki ka ba me ko kan rat ba ha ke shiti ke jong U pol se ki Filipi sau nyo ma ong ke jing suk ka ba palat ke jing shampang baroh ban nganget ko kan rat be jong ya ka ba me ben don kat lem bat ki tu baroh ki ba pet ke program ke jong ni ai ngo ye me ke por na mar ke por ka ba ngio ban ye kren ngio ban ye slok bat kham tam me lima ke testimony ke jong Bah Federick ba kan ke jingger khu na ka benta jong ilang baroh bat ka ba why no tu ra ai ba ke jing ai ke jong Jesus Christ buk try ke jing ba ka mayan ka pala ke jong Blei buk pala ke jing slok ka tiang ka penjat bor ke jong men sim ko ki lai ke jingger khu na we Blei ki no ban jong sa jong kat lem ba di Bah Federick lem bat yang ilang baroh bat kerpang ye ki tu baroh ki ba pet ke program ke jong nadu menta bat ki arta ba ki ba bam ju ko dru amen.